Katba ka jinglong jingman na ka jingshah ktah ha ka second wave u coronavirus ka la sdang wan dur ha India suki suki. Ha ka sngi Palei kata ha ka 8 tarik u bnai July jong ka snem 2021, ka jylla Kerala ka la pynbna ba la don 13 tylli ki case jong ki nongpang ba shah ktah ha u virus ba la tip kum u Zika virus. Tad haduh mynta ka sngi, ki case baroh ki la poi sha ka 15 tylli. Ïa ka case ba nyngkong u Zika virus mynta ka snem ha India la lap ha kawei ka longkmie kaba dang 24 snem ka rta, kaba dang armet ha Thiruvananthapuram. Ïa ki sample ba la lum na kine ki 15 ngut ki nongpang la rah shapoh National Institute of Virology kaba don hapoh Pune. Une u Zika virus u dei uba la lap naduh ka snem 1947 ha ki shrieh, bad uba la ktah ïa katto katne ki briew ha u snem 2007, bad uba la ktah jur ïa ka ri Brazil ha u snem 2015. U Zika virus u saphriang da ka jingdait u skaiñ pyrjong ba la tip kum Aedes, uba kit ïa une u virus, uba lah ban dait ha ka por sngi ne ha ka por mynmiet. La ong ruh ba une u virus u lah ban poi na ka kmie sha i khun ba dang pun ha kpoh, kaba lah ban ktah ïa ka jingkoit jingkhiah i khyllung. Nalor kata, ka CDC ka ong ruh ba ka lah ban don ka jingïabit lyngba ka jingïashongkha. Ïa ka case ba nyngkong na u Zika virus ha India la lap ha u snem 2017, bad uba la sdang biang mynta u snem 2021 ha Kerala.